Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadian arbanai tam baki samla pule ki lahab bansange no shwa ye jing pule jungki khamtam kitu ki badang don hapdeng ki examen ha ki subject baperope handai na do kane katiyo kitu ki bayale ye ka examen jong ka high secondary school living certificate ki la yo lat ban ye khon biang ye ka examen ha ki subject ki badang sa teng na do ka pratrek muta banai ki samla kelas dang biang ye ki examen jongki ya ki subject badang sa ha ka bala sakhi ba ha ki jakat ho exam la perkhing ru ye ki kendon kat kum ka jing ptha jong atnat ka kot ka khya banyada no knyang jingpang COVID-19 nalor kiwe de ki kendon bala perkheng ye ki samla pule nadu shwa bakendrong shi ki kamera tho examen hapo kamera ki labor ranti ru ya ka jingshong jangai hapdeng uwei na ka weipan bat la sakhi bakidon do ki katto katne ki samla ki batho examen ki bala phonglang da ki personal protective equipment ne ki PPE ya ka ne ki jingtho examen jong ka HSSLC la ailat hakilai sngilantar kata nadu ka phra hadu ka shipotrek matabna jilleo arajar arpho. We have strictly followed the COVID-19 protocol, started sanitizing the students from the gate itself, and we have also placed the doormat where the students should clean their feet as well, and we have used the thermal screening device, and 1.5 meters distance we have kept it. 4 rooms are kept for the students, for 74 students, and the students who are found having temperature, we kept them in the separate room. Ngibut berkat kum kajing peta jong sorkar health department ni sanitize ki kena ni screen shwa bikin room hagi di thermal scanner untuk ni sanitize ki shwa bikin room examination hall di dalam depru ni sanitize ki jongki bagi ki room sebaro ki pin biang kamas gloves wat iki nong song ni ke script su ngabut tik berkap deng gloves sanitize itu ki scripts baru itu ka bandel kat kum ka jing pha jong ka embos ngile bitik kum ba phak so ka bala ngim sim we don't take it easy, we are taking it seriously makanya ka amde ka kam kai ka kam yak kam im yap long Rusia de don ki khna tu ki ba shudon slight temperature ni segregate no ni bu no shkowi ka room pat mal bakarai jung student ban appear
udon kahok mana piari ke exam udon jing shit mana ngihap bu siapa syakawai pak room ke ya mo ngihap ailat ki kena maka di kahok ke jong kita mentang sengi nomor bakat kum ka jingyo naki ba peniai ke exam kalau 141 syakadon sispan ru kendai dikidon ke belai ale no naki district dia mentang ampat tip naman dalawan ke attendance dekat kum nga information menin kalau ba sispa sa fuway kina piar hang ni kita kiba iu pat la piar no naki district la jong te mentang ampat yo naman kampawan ke attendance seat sanga te sai kum tai 140 isa ningkong tikarlong tensi yangi mari announce ke ambus ba kan ka pandemic kumni dan re ngi asyong meeting ya perkat ba kajing im teka sudai ni hab banyale kita kajing de balak ngilak penbiang hi ba we should be ready ban conduct exam kum ong sokar ngilak penbiang hi sokar ko lai rap hi kata lai ki mask ki sanitizers tengilung hab pelut hi nak institution kum ki ban sanitize ki ben ki rooms baro toilet tinggi lalut hi tangban lem no hab ya lut lang hi hab ya support lang sorkaru melak bersusah ni lang sorkati nang kong sakalong ten si syai ti menta ta kala ayat kum ni nga ngu ublei ba kaya deh kamdon kono ru melak bersu ong tam di kendok exam ka dik exam memang kapur ba biang men hi melak lem ta julak lem ta ni ipod hi wat nga ong ki no kai ru susu 1 hour before the time ru ni hab na law pelibun ki jing teh bawan kali rumyo ha tension sa exam ting sung ni jumpang ipi ka ba teh tak daw ngimbu ka restriction kontak ngimbu mak surkar ka sutu kata